Halo parlok baro sa chisinbiang ngapre sumpai pi syagane ka video kejunga de parlok para jor hakane ka video ngakwa bani kermat pi lane ban discuss bat pi ha by day bat kane ka views balai ka views ke jumpi ka thot dak saw kumne balai ka engagement ke jumpi ka thot dak saw kumne balai ka net followers jumpi ka thot dak saw kumne balai ka earnings jumpi ka thot dak saw kumne de bonne plan jumpi ki bala messaging bat ki bala kelinga baba balai mo ka thot dak saw kumne de parlok baro wanam kuslai lada pidon kum kata kecing arti nada pidon kum kata kecing de kene gede ke video naga banda ka jumpi te singap bari ya badu bakut jong kene ke video wanam skip kenamba na pi skip de pindu ke kecing ikai de wanam skip pai adu bakut de ala parlok baro klem na paslem ngan batai no ipi balai ke earnings jumpi ka saw kum ne balai kene ka net follow jumpi ka saw kum ne balai ka views ka jumpi ka saw kum ne at balai ke engagement jumpi ka saw kum ne de ala parlok ngan batai no ipi tamba syubangan batai Sumba kersianinga da ka ba share, like and subscribe de alle perlok ngani kai no EP. De page ka views ke jumpi pi ba ka thot dak saw kum ne. De perlok bor da pi ba ka views ke jumpi ka thot dak saw kum ne. De wanum ting wanum atlatin kam lai lai re hendrei ka saw de tang na ka daw ka ba ka views ke jumpi ka lahyar palat ak menta ka tayew menta ka tayew menta ka singi namar ba ka views ke jumpi ka hiar namar ba kam omdon ki ba page omdon ki ba kersian ni pi na ta ka daw ka views ke jumpi ka hiar dapat ka sai dak saw no kumne dua nam ku sala da ka thot dak saw kumne kan om jale re kan om long re endre enda ka views ke jumpi kan kala kiu de kan sajar ngambiang sa sisin de ngage be pilas mutu ikata denan ta pade engagement jumpi ro balai ka saw kumne kede kum joi engagement balai ka saw din na ka daw ba pimyo eki like pimyo eki comment ke biang din ta ka daw ba ka saw kumne tang bawa nam ting onam kusla wana watatin enda adon ki beri ki balai ipi ki ba comment ipi ki ba interact bat ka page ke jumpi de kan salong jerngam biang hi de balai pat kane kanet followers ke jumpi ka saw de kanet followers jumpi ka saw din ka daw ka ba duna ki ba follow ipi lumon omdon ki ba follow ipi din ta ka daw ka thos tak saw kumne enda adon ki ba follow de kan sa long jerngam hi de approximate earnings ro balai ka thot dak saw kumne punna ben jumpi pisnosi piting balai mo ka ending junga ka thot dak saw kumne de wanam ting wanam puslai parlok parok ka thot dak saw kumne de na ka daw ka pa ka ending ke jumpi na de ka kata ka kamai ke jumpi jong ka menta ka singila ne jong mentau bana ka dona palat na ta ka daw ka thot dak saw kumne de wanam puslai enda ka kamai ke jumpi ka la kiu ka la kham ya iyo de kan sa long jerngami de bon na brin jumpi pikali hado kanja ayu la da ka thot dak saw kumne hado kan om lilai se baba de ngan jubab ipi bakam om lilai mo parlok baro la da ka thot dak saw kumne endrei pide ban comment bat ken la da ka Facebook pen I ba lane ka ai dak saw ipi kumne khnang ba pinti bila de ban kam improve issue khnam pin ok ka views ke junga ka lahyar ta kamut ba ngadai issue ban kam tristom no namar ba ka lahyar engagement ro ka lahyar de ban kam tristom ka kamai ro ka lahyar ka net followers ro ka lahyar de pide ban comment ke nyada ka Facebook ka IP kum ka ne ka sign ka bamut ba ka sign ba ka Facebook ka ko IP ba pin improve issue ba pin tristom issue de wan ko slai kam ne lay kan ne enda la don ke ba page ba ke ba views ba de kan sa jerngam de wan ko slai de kan sa long jerngam biang sa sisen de ngage pel sengutho tang kum ne de bai ko ble shibun ba pila page ba ab de buku jong kan ne ka video please don't forget to like share and subscribe